Ngan shu request ïa phi khie leit noh. Khie leit noh sha office, ki ong ba ki la wan, ong ba wan ba Ardent, ong ba kim shah. Namar lada phi don hangne ne kam long, ngan ym shah re. Ko ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep, nangne shakhmat to ngin rai thung ding thung maw noh ba ngim dei shuh ban thep vote ïa kane ka party NPP, ka party kaba leh donbor, kaba leh da ka bor ïa ki barit baria ki ñion beiñ. To ngin ïa ïeng noh tylli lang kawei baroh ki paid Khasi ba ha u snem 2008 ngin pynjop donburom noh ïa ka party VPP ba kan synshar noh ha kane ka jylla Meghalaya ba ïeit ka jong ngi. To ngin ïa kyndit bynriew noh nangne shakhmat ba ngim nym ailad shuh ïa kane ka party NPP. Im slem VPP, im slem Ri Khasi, im slem baroh ki Bri u Hynñiewtrep. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Kyrmen skhem ka Meghalaya kan sa ïoh synshar noh da ka VPP. Khublei shibun. Te ka mut ki briew ba ïaid ne ym shah shuh ïano ïano ruh. Em, kine ki ïaid. Oh, ïa kito kiba shong ïa Sokho. Kine ki ïaid ki tyrwa te. Ha ka TBC ngim pat ïakren halor ki mobile vendors, ngim pat ïakren halor ki seasonal vendors. This is just unilateral. Phi, nga ong ïa phi de, I'm here to ask you, please stop. Stop. Em, ngin shah, ngin ym shah. Ngin shah. Otherwise, we are going to gherao ïa ka municipal office. Shah, this is too much. We know that the discussion has not happened. Em, phi, ki pynthut ïa u. There has to be a solid ground ba kine ki pynthut ïa ka ïaid. Haba ki ïaid la ka jong bapli petty business. Kan ki kamai ïa ka hok. Ki sorkar kim lah ban ai kam ïa ki, kim lah ban ai kam ïa ki, ki ïaid ka jaka la jong, ki ïaid ka jaka la jong. Phi, ha ka por ba phi weng, ha ka por ba phi weng, ngam kwah ban pynpaw la, la i don kine, la ïaid ka jaka jong ki. We cannot tolerate this. And we know, because we are also in the PTBC, we know that they dishonor every decision, every discussion. You convey the message to the government that we are here to not to allow it. You convey the message. Otherwise, there will be a problem. I'm telling you. This is too much. Ngim shah shuh. Hey, come on, hey, come on. Sngap. Haba phi leh ïa kano kano, ngi sngewthuh. Paidbah kin hap ban sngewthuh, te ka dei ban don ka jingsngewthuh lang. Hynrei mynta shu khanglad ka ïa kaba don ka kam. Peit ïa ki jingsniew kiba don. Peit ïa kiwei ki jaitbynriew kiba la infiltrate hangne, kiba la ïoh ban trei kam trei jam. Phim lah ban peit. People are walking around the whole of Shillong vending drugs. And they cannot do anything. Ki pulit ki ïaid nangto ki leh bom ïa i, ki ïaid lait beit ki, bia deal hangto, bia deal, bia deal. Ngi leh i da khmat la jong. Ngan shu request ïa phi khie leit noh. Khie leit noh sha office, ki ong ba ki la wan, ong ba wan ba Ardent, ong ba kim shah. Namar lada phi don hangne ne kam long, ngan ym shah re. Kane kam dei ka lynti kaba dei. Em, lada ki pynwit nga ruh ngan ym mih. Hynrei mynta ki ïaid ki tyrwa bapli. Ki ïaid ne drugs ne, ki don hok ban bat. Kito ba dei open open ki pulit ki ïaid lait. Namar shah shuh ban peit ïa ka jingshah lehbeiñ jong ki briew ki jong ngi. Ki barit ke. Ïa ka jingsniew ki ban rat dkhot. Ki rat dkhot. Ïa ki lah ban pynbeit haduh katne ruh ba ka don ka seng jong ki nongdie madan. Ma ki da lade ïa lade ki ïalam. Nang tang ngi ngim kwah te ban tuklar. Hynrei mynta ka la long palat ngi hap ban mih. Baroh shi katto ngim kwah ban tuklar namar phi don la ki jong ki ban mo ki nongïalam kiba la don. Lada ngi wan ma ngi ki la briew ki la ban ong ngi shim kabu. Hynrei this time ne ngim lah shah shuh ban shu peit. Ta kan kawei ruh hei long ba ïa leit lynti paidbah te mo, ym dei ba ïa pynwit ïa no ruh te, ïa bylla la ka hok, ïa leit kum leit lynti ki paidbah. Em, ki dei ban compensate ïa kato, ki dei ban. Mynnin baroh shi sngi ka mai dei ka mai dei jingdei, ka mai dei jingdei. Kine kiba dih kim dei ba shong hajuh, ba ïaid ba ïeng hajuh ne. Ma phi tulop la jam baroh hai, phi ai kine nongshong shnong dei sha baroh hai. Ka shi tulop shi bnai, ar bnai, san bnai, phi dei pynsaw ïa kine sha baroh. Em, phi nga sngewthuh. Ha, phi dei pynsaw. Em leh da kaba phi leh da ka bor jong phi. You are instructed by the government, so you convey the message to the government that see, The order has come from the Voice of the People Party, so we are asked to leave this place. There'll be a spiraling effect on your own economy if you are stopped. Dei soh lei te ka dei ka season ba dei soh man la u sniang te ki hap ïa pynmih te u soh hap ïa